Perlok be minta suggestion nga pediang subhai pi hakane ka channel bani blog. Hakane ka por nga kuak ban kren nga kuak ban pensyai habai de berkane ka jing penmi kubor biang ukpa jong tropimos. Kumbalong kani ka mukaduma kandang up ya ka kai pot postmortem ka ban batai pat ya ki bor pulet lakin kem ni em ya ki brio ki bala sak don kti ki bayat lai loj menta da ka anticipatory bail. Nang kita nang pat ke mensem nang ka do net hawa ya ji lap tau kian ba ka jong subah di ka jong sak le ben ka balik kena kumulan not apa puli kana ka dur ka dar la ji mong ji set senam lu ya ka lebong ka kho seu ka ketiga na kan jing malak khen kana kana ji was kunen be ke jing sa senam le ka dur kita di na nak tor ji na ba hem Don ki kena samla snong ki bala let chim chuki na yeng snong bat lap yo trophimus uthia apadeng ka snam bat ka jingling khoi chiteng bat ki subapan bola dap yam. Kumta la perkhat ba mariwan yalam na sub center labret yu yeng snong bat e hadu bo unda e kamet na ka jingbom dan mensim su. Bat day tat hadu balap kita ki samla ki beli thu shaka snong bat VDP ki bala let ban sheme kamet bat wanra shiyeng sa utrophimus. Dia hakane ka por kum ukpa te ukpa shisha namar ba uni ukpa jong tropimos ude be shisha yalau jong khon omde kum ka kami namar ba kami te las thui namar ba kami te ala snap lejar ngasukmen hadu kata-kata ba ukpa jong tropimos ba ala pemi biang sajisin ya kane ka video ya kane ka khobor kum ga jing pen kan mau hakabor jong ka an kham tamle ya ki pulit ngalakwa shisha ba kami ya katuga jingle postmortem jongki ya kamet ya jong ba tropimos balak khat non asla jong ane perthei namar ba khnang ba ngin yo ya ka jing shisha khnang ban pau ka jing shisha hato peniap hiala dene hato gade ka jing peniap na ti jong romba snong bat hai de khot jong ka sing VDP ti nga ngam kwa bagen ni bala don kti ki bala peniap hoba tropimos kumki de khot jong ka sing VDP bat kti romba snong ngam kwa bakin ya ilai lut ngam kwa bakin yat da ka jing suk mesin ngam kwa bakin yat sahut sahai mo ya da ka jing kemen kai da ka jing kemen tre da ka jing kemen ngam kwa bakin long kunta namar bang kloi kloi ngak kwa bakan mi no kata ka pus mortem namar bau ni kupa jong trapimos ulong we ubreu uba ichisha ya lau jong ukun wala daule kino kino ki kam gi babu a ki kam pentrim ha po snong ka thau ka jong kiru pa te sa pa hi namar bok pa em ha ba ulatip baladihi kado kasnam go chong o udon hi ke ching yakit ane udon hi ke ching e yala jong khon yala jong khon te ngakarpa ya kupa jong tropimos bo khun jong pi ola khat nasla jong ane perthei te nga kumusumla nga kuwa ban ajing mut ya pi khndian ha kane ka por akuwa ba pin pen mi video man ga sngi ha glap thai kubor ya ga jing kran ga jong pi ha bai de ba kane ga jing yap khon jong pi namar ban shu shanya be hagabor jong ka an kata ka bom long yangi ki duk ki rangli bun sin hi ka bor jong ka an ka long ka bas senjor hadu kata-kata kim buat penya kim tokit bha ka shu ja no kam tu hi klem dalap ka no ka jing shisha bun sin hi ka shai long kumta hapo jela me khlia ka jongi bade hangi ki duk ki rangli namar balai namar bangin yo ban kham ya kata ka pissa hagabor jong ka an ne haki pulit ro namar bai pulit minta ki long ki ba kham kwa pissa mo te lada phile kumta ka bamut ka bor jong ka an ro kan ya kan mau bai namar balai namar ba ka jingkren ga jong phi ka jing pen im ga jong phi ya kan ka jingja ka bas nusi hakalong yeng kalong sem ka jong phi ka bamut ka bor jong ka an ro kadang yo i ya kate ka jing kerpat ka jong phi ka jing sing ka jong phi long ka bor jong ka an kadang yo i te yo lese ka an ro kan le kloi kloi ya ka bodon kam te lada phi shu snap no jar te ka bamut man shu shnya ha ka bor jong ka an te ka tada bam la long namar balda phi snap jar em ka bor jong ka an ro kan sa snap jar namar mabun ha po jelame clear jinge balong punta ngatep ba kiramba snong hi gi penyang walada kampat mi ka postmortem ru ngatip ka kedi ka ketiur mbak snong bat kani ka keti jong kini kiseng VDP hi giba peniap yo tropimo sak kani ka weba ngakarpat ya phi kani de kedi ka ban don kam hadu kata phi le be ban kren ya le be ban pen im ya kani ka kes hadu ban alap ya kecing shisha namar balada pimle hi marwel da pim tresh tom hi marwe kamot kampa ka shisha kani ka kes kan syukut no kom tu hi
namarba nagabor ka snong ga jongpi nagabor ki bahi ngasem ga jongpi kimyarap yapi kimyarap yapi namar bale namar baki isi yaw khon jongpi ya kata ga jing tanglang ga jong o ya kata ga jing di bu ai ga jong o ya kata ga jing pen mar snong pen mar thau ga jong hapo ga snong ga thau ga jongpi de kila isi de menta nagatu ga snong ga jongpi de tang ma phi marwei ubakit khia habai de hagane ga jing ya kun jongpi propimos de tang ma phi marwei hi ubadangkan mau yana kas de nga ongai phi singo bhaw wat klet yagane lebe hadu banda job lebe hadu banda syam hadu banda lap ya jing shisha namar bala da phi singap sama phi omdon shu gino ki nong mi khmat ane ki nong pen pau ki nong pen im yagane kas phi de ban mi im phi namar ba ngaru ngam hun habai de berkane ga jing peniap jong romba snong hau khunu jong phi wala ka de hagi bahi ngasem jongane hapo snong ko thau jongane habo romba snong hiu peniap em ngate ngam hun re de kum phi pa em lebe yak budon kam ngai men sim ye phi bat ble khunang ai shu e phi yakabor banle ye gini kam hadu ba pen de job naga ekadaw balak khat khunu jong phi ngate nga ong bai kade ga jingbom turong ba snong berkitu kiseng VDP